Kapolen Kathma hapneng kababha bat kabasniu. Lawrence bokho uong. Jesu Christ uwan sa kaperthei ban yare thma persya yau sultan ban weng ya kajimani blai thau ban penlong ya kaperthei kabati briu ti blai ban mani yau blai besisha. Ladau Jesu kwa ula ban wan sa kani perthei da kabol blai kum kajing keladur jengu ha ulum tabor. Pada wan da kabor blai barok kingek hau henry ban penpau ya kaburom kabakham kraw Jesus Christ ula jiet ban yale persya yau sultan da kadok batlot jengi bat Christ ula job yau sultan da kakti kamon jengu bat uyale persya yau sultan tang da kakti kadiang batlot jong ukhun bin riu. Kumno ban yo ajing em. Hadin bala pensle da mensin bakun u Jesu las dang ya commission jong u ban pen I ya kalenti. Bat kumno ngidai ban em. Hakani ka gospel u mensim u blai uyalam ya u ban yat ha kalenti ban poi sya ulum kalbari bat un sa sya sa narkhna. Ha jutang barem u blai ulabe yau Adam bat ka em na ka per Eden na ka daw ka jing bom ko ngu chungki. Bat u mensim bukhut ulayalam ya u sya ka jaga kaba kenja sajan kedureu that si hangne usa saupo sngi bat saupo med ban pengkre yalade na ka benta ka jing pen em yangi. U Jesu ula sya penshoy da usoitan henry ula job baro. Kenamba saupo kikdo ya kapor jing sya tenju kumba ya kipa Israel la sya tenju kad bau Moses udang dan saupo sengi halor ulum Sinai. Bat hagi saupo snem harisya. Hot upa Israel ula rem ha kijing sya tenju henry u Jesu la job ya baro kijing penshoy. Habang ipet ha ka Bible ya ka jaka ba syra bat karisyam kapen I ba sultan udon hangta bat usen syariaka. U Jesu ulet sya kene ka jaka ban sya penshoy ha sultan kum yau Adam bat ka em kisya penshoy. Bat kipa Israel henry u Jesu ula kantat ya kajing penshoy baro bat ula yang skem ha kanurim ban pensobha ya ukupa ubahap neng. U Jesu ula kren syai baladangi kwa ban rung ha kihma ublay ngidon kam ban le ya gini ar. Kela kababut bat ngej ha ka gospel. Ha ka Bible niyo I ba ublay ukhot uwer ya ukhun ban riu ban kela kababut nado kadonot. U Jesu ukhot yangi bangi dai ban ngej bat bun ya ka ktin jong u bat ka jingej ya ka ktin jong u kapan I bangi syania tang hau. Ngidai ban kan mau ba u Jesu wan na ka benta kinang pop ke bakloy ban kela kabamot. Te kenang baun pen em yangi ula sya sitom sya yam bat hadir lais ngi ula mipat na kibayam. Shua ba Jesu un kiw shabneng ula IT ya commission jong u ha ki apostol badai ban le ha ka perthei. Para banget ladangi kwa ban yat ha kalenti ke jingjok jong kadingna dadu men shua hadu menta ublay ulapan I hangi ya kalenti ban kela bamut pa sya ublay lengba kisakramen. Para banget tukun mau bangi dai kijing thau bakodor tam jong ublay bat ublay ubadap da kijing it bat jing isnai bat ukloy ban ma ikipop jongi baro. Hangne unong tho sam uwat kalat kalenti ban yo jing map
bat kumno ba unla ban kiar na kipo. Kini kidai kidak jingkela bomot bat kilong kibadan kam bha shua ban pedang ya ka sakramen jing plapom. Para bangin da ka baptisma la penlong yangi ki khon ublai. Ka jing shlei hangne ka thau ya ka baptisma unowa bat ki bahai ngasam jo u kidai ki jing tha ba thammai kumta ublai ula karkhu yaki ula ai ka bor haki ban ri ban sumar ya ka berthai ban penroy ya ka bat kadon ka jing ate jutang ban ublai ba enom dan shu ka jing penslai ya ka berthai kani ka pani ba ublai ukwa ban penyasuk bat ukhun ban riu bat kasdang shua na unuwa bat na ki bahai ngasam jung u kecing penkon Padengkong ka gospel ka hikai yangi baha ka jing ubreu kadon ka thma hapdeng ka babha bat ka basning kandan ka por bangis ngau ba nyele persha ya uksud tang marwai henrei ublei udor nangkal bat ngi kumta da ka bor jong gading na ukris ka jinget baskem hau bat ka jing duai bare ublei jongi hau ngin yo ya ka jingjam baar ban yo jingjam gidei ban phai ban bot ya kalanti jong gading na ukris balai ban yan ha kalanti ukris tangda ka kerteng kampan biang gidon kamru ban pen I da ka kamba bha ban basau ladangi kwa sisya ban jap ya ka thma usoitan gidei ban sedang ban jau blai na lade bar kaying kasam lajong kublai shibon